Hallelujah. Hero itry. Mangaingo iblay ang nagapor ka mamantay ka mga yopat banya kren bat pi. Hagin nagapor leng ba kani ka ktin gijong blay ka ba don bor ka ba im ka ktin gijong blay ka ba long jingkir ku ingi ka ba penkan mau yangi. Kumnungin le aga jingim ni kumnungin long aga jingim. Nani buat ka ktin gijong blay. Para bang gisnuto ka ktin gijong blay bang inget ka ktin gijong blay. Karon ka bor ka ba kraw ka ba tray ka jingim gijong ni. Tadi ta ni ka por ka pamantang adon ikan ka ktin ya ka ba nga kwa ben penkan mau ya fi. Bangi baro ki bala pediang yu jisu ki bala kala ka bamut sisa. Ngidon haga jutang. Ngidon haga jutang. Kani ka jutang ka balate mdai para brio. Henry ka jutang ka balate daw Jesus Christ. Kani ka jutang ka balate mdai tang laga ktien ko mga ongi pin rega ka jutang ka balate daga snam. Tading ta kani ka jutang kadai ka balatao daw Jesus Christ. Ara just naman siya haga daga miet siya bandino ayo. Haga daga kamera ka bahaneng ya ka baula. Mau la pa ida gisinran giu ban pinkre ida daga miet. Bat bakila bam ya ka daga jinkawai ka jong try. Try la pinkre ida kupu la pinkre ru ya ka daga kuri. Bagaktin jumlay kaya tu ingi bahaga daga miet. Anda bakila bam da kupu. Anda haba mo ladap bam jamit babal ki tu ingi bu shim daga kuri buong. Kani ka kuri ka long ka jutang ka batmai daga snam ka jonga. But kadai ka jutang ka bawiyate. But kita kisenran ka jongu. But kita ki baw lakot, but kita ki baw legit. Wiyate. But kata ka jutang. Of nga mga perkhat ya kata kamkut pleng tangha kisenran riu ai ya kata ka jutang ru bat ni. Ujisu yate kata ka jutang bat ni bat mga pulih kitin ka jongblay. Hindi tang bu ongi kisenran jong reswai kisenran ru ladap ai lupai kata ha kita gibrio ki ba bot ya u lafi pulih kata ka lenong ka ba nrio jong ka gospel ka jong yanis ngi ihang to ba ujisu uong ya kita gibrio fin bam ya ka ni ka do ka jong ba bandi ya ka snam ka jong utra ulat pen kre lupa ya kita kamet ke jong ulat pen kre lupa ya kata ka snam ka jong banlong ka jutang na ka benta jongi. Nre kita gibrio kata ka por kem shim la snuto kem shim la peipang bat kila kentat ya kata ka jing terwa ka jong try. Padeng ta kila ya petno nang ta bat kila du leno ya kata ka jing terwa ka bau try uterwa hagi ta gi ba gi babon san hajar ki babot yu try. Hadian bol dapat kedang ya ki dah kita ki artli gitu khasan tli ki ulah adap terwa ulah adap ai suka bam ka bakin cedok baru ai kini ke jing bam ka bakin jaman simi ki wong pin bam seni ke dok jonga fin di ini ke senam ke jonga apin yo ke jingem ngan pin ipat yo tau brio ke sengi ke bakat do tegi brio kim sungla ban sya ya kata ke jingkren kim sungla ban pediang kita ke jingkren bat kila kentat ya kata ke jing terwa ke jong try. Lalu sibuan ba agi brio agi ni giski yung kuno. Ban bam ita ka met kuno ban bam ito kupul ni ban bam. Ya kata ka do ke jong try bat ya ka ba hindi ya kata ka snam ke jong teng ka sungulong kla teng ka sungulong bam sungu day hiru ban le kata. Kaya hangi ki banget. Kata ka day ka bau try utarwa iyangi. Tadi kita gisenran kilya bam bat aba kilya bam kilya di try ong kanau bakani ka snam bakani ka kuri ka snam jonga ya ka bangete bat pi baru ong to le pi gini kanu no sin pi bam kanu no sin pi di ban kan mau yang ngatan dangan wan jadi kita kani ka sngi ko ong ifi bala dangi dai ki brio em ki bala bam ya ka do bat ke badi ya ka snam kan mau ngi dai ki brio jonga jutang bat haba ong ki brio jonga jutang kabamut ya kan ikawai balada ngipang kan mau ngidon nagijutang jenjar ngidon nagijutang ngidon gijingle ngidon nagijutang bakata kejutang kadai kabau try yete ba ngi baru ong ngini kawai iya kita gi belate jutang ong nganom ina no if ida lele nganom le lendat if ida lele but ong ru ini kegentian kan long rengkat ba piala ke sengi ru bawai no jeng perse kabamut habang ngidon nagijutang ngidon nagijing snake jong blay ngidon nagijing ke jong blay ngidon nakakamba ke jong blay
ngidon haka jing pen em ke jong try bat hagi taki kam gi bapla ge jong kajutang dagasnam pangajuong kata tin par enggaong blood is thicker than water ani ka snam ka khamrben ban ya ka tading ta haka snam habang ka snam kan mga baka kalong blood related mo kata ka jingim ge jongi bat utray ka snam ladad ong syapang ka snam sipara kada ka snam kabami nukpa na bami na kakimi kada ka snam tading tam kakimi burukpa kinumla ban ino ilag jukikun gi jongki lagi dakat kan badakat lan lagi runar kat bagi runar lada gile ka kam ka bathala ka kam si ka bakin sya kat mo kat noro re ha bagi kun ki mat ka jenge gi kimi ki pagi balik ban pelat ki la sya kam makana gi kimi ki pa balik bel ki ni balik ba jamin gi kita ki kun kakmi da sa ga kmi ku paro sa ku pa but ang kaaban ong ifi kani kasi balay na markadon ka jinga day lang bagas na tading daw jisu khat ingiru siya kani ka jinga day ba mau habang idi exnam ju kamot giwan long siya kata ka jinglong kon para bang iwan siya kata ka jinglong kon uday ku pa uban pendap ingi yaki AK barok ka bangingin don kam kabakam kong san ka ditang kata bangi haban kan mau bangi ni de ki khon ki jang ban ma de ku pa jang ban ma de ku pa jang bangi de ki khon ki jang ang utip lo na dong sha dong nam ta ka GM ka jungi tading ta David Ukraine ni ka sam sis pa alai ko ang kuman sim jang at ku try bat baro ka bahangay ka teng ka khu ki jang kuman sim jang at ku try bat klet ki jing le phang ka jang baro kadi kita ang kwa banong ifing haban ka ku try namar ka ta ka jing le pha ka jang ya ka ba menu ngim sim ladai kita ki khon ki jong play menu ngim sim ladon kata ka jinga dai bat henrai lengba khon jung Jesus Christ lengba ka snam ka jong Jesus ka penlong ingi kan ban wan shikne ka jinga dai bangin long ken ki khon ki jong bat ya ka ba long mo pa jong ubala ubayai ubatip usumar ba pendap ubayada usumar ba pungkia ba pem ubala lu na dong shadong ding ta kum ki khon ki jong bleng yem dan kam ban khuslai ja jing long jing yem dai ban khuslai amar ngi haban ken mau bangi ki breu jong jutang tang ta ka we ngi ka ban ong fi ya ba fi dai ki breu jong jutang yem dai ban ken ngi jutang ke blate ka jing iet ding tang ka ban ong fi habang idan ke jutang kum bau jisu kloi man yap na kam ajungi ni hap long ki ba kloi ban yap na ka ban ta jong tak bagi sana pnano ini ka do bagi jisam kwa jong kaman la kasmi bagi IT ka met ka jongi bagi jing knya ka ba im ka ba khot ka ba pinso ba e try ka ba long ji shikri ba jam sim ka jongi bar kay gani ka ji shikri ka jam sim bar ka ji shikri ka ba jam sim kada kata ka ba ngimdan kata ka jing shur apeng jongi kamdan kata ka jing kan sneo apeng jongi kamdan kata ka jing ya pet ben pet po iwe ngani kata ka jing ya si ka jing ya dong iwe habang ida na ka jutang kama ko ni ka jutang ka jing iet ka jutang ka bang haban yaw knang ba ngin pen em yakiwe lain ta la em na bantay ladi jisu na ka bantay jungi kloy ban yap ka de ngir ban kloy ban yap no na ka bantay ban yo ban pen em yakiwe lain ta kam dan kamingi ban krans ni yakiwe kam dan kamingi ban bisni yakiwe kam dan kamingi bangin si bagindong giway namar ladalong kum taam kabamot kan men saw yang ihi namar ni day kibreu jung jutang ka bible ka ong ikitala nang idi ya kata kuri bang ibam mo ito kupu klem burom ken kajing pang crow kajing pang sangem kajing yak kan wanlap tading ta habang ida nakajutang kabamot da lele ru em kata ka basniu kam day ban mi nangi balay ki yang kipat balay ki snong kipat balay ki balang kipat balay ba kata ka jinga day kapat ka daw kalong bagadan ka jingya krens niyo bagadan kata ka jing bom yasto bagadan kata ka jingya kwa burom bagadan kata ka jingya kwa bor kau nang ifi kita ki eki borok kan wan ra ka jing tim ka jing jung tau beri kumno da ka ju ka sintur ban yaro yu blay ba da ka ju sintur ban tim yu beri jadi kita hamtam yangi ki badan haka jutang ngap long sipara kan mau ong fi
ngilong si para habang idai ki kun ki jong blay kan ma habang di lang dengan ni kuri ni bam lang no pu hoy utrai udik pa jungi kebut habang bam lang ngilong lang ki kun ki jong blay kemon idai si para tadi ka babal ka ang katakat no kalong ka bababa ka itu na kabaki para ki wan manya so lang ka way okay ya so lang ka way ka jingmot akaman sim hanga do ano taga jinglong hagi AK parok ni so lang ka way kami bitang ka way ni kami kami la kami bitang ka way ka sur kami bitang ka way ka jingle padeng ta ba ka jing slek ka jong try ka don ka jing slek ka jong masim ko ka don ka jim ka jongi ba hang ta ka don ka jing ka ku ka don ka jingim balai biki brio ki mroy ka jim ka jongi ka daw ka long ba wat hapdeng ni don ka ta ka jutang idon ha ka jutang na ka bangilong sipara bon sin sipara ai ngia surut ngia kebo ngia tro siparai ni wan ra itu gimen sim jinga pat gimen sim joka jinga dung gimen sim joka jinga isi gimen sim joka jinga kren snew kren sme bagay katam ladang gilong tam abang idon naga jutang ni penkenya taga jutang kau mo ka jing em ka jongi hiam ni invite ya ka jing tim ka jing em ding ta ubriu budan naga jutang magni ka jutang ka blate ka jing et ngoi fi umutang ka jing et ta kan mi nangi ka jing et ka jing kan ba ka jing ro ka jing mola da day ya ki para brio yo blai ka jing mani ka jing ro ka jing kentiu ka jing pen kraw yo uta kali ka tala da ka day kum tayo blai ka day kum taro ya ki para banget ka day ka taro ya kita ki para ki bedan lang ki so lang hakata ka met ka jing try bagi hakata ka snam ka jing day ngi mun shiro bi way ban I mean same way ka day ngi ban kan bhai ki way harap ru ka bala ini le bah ada tak tim jumlah kau ini le kamaru ikur jong jengat ini syukur ini syipara how try ring ta lada kami ke basniu nang ikam tam lada ngi shoot ngi shun shi yang shi sam ga long yang ke jong try kan wan mitang ke jing tim kan wan mitang ke jing pra ke jing jot ke jing yap bat nga snow ban ong hang niru magata ke sintur ke bakran sniu kala ban mi jing pangkan saru kala ban mi ke jingpang ki ba khla lada phimnang ban sol tho ba phidan ha ka jutang ke jingpang khlo ke jingpang sangem gri ai kita gen ke jingpang khlo jingpang sangem ke jingpang kansar ke jingpang ki ba hal khla kimi namaro blai na juk sintur phiro yu blai na juk sintur itim yu brio kanong bahala no lan nuro ding tang kwa ban ong fi ni ke ski mata kan mau mangingi de ki brio jong ka jutang ki don ka jutang bat kai ka bami nangi ka de long tang la ka jing e na ka jing ba bat da ka takin ka jing ro di bang ro itra ngi ro ki brio ro luksan yu di ro luksan yu bida pikiran ba step na pikiran ba ka jing ba kan man pai pi pikiran firo ka jing ro kan wan ling ta pikiran sniu kawan du kan jing sniu ka jing em gamro itu la noru sabi terkap toy terkap shuduk sabi jenjar sabi kum jui poy ri sai ru namar balai bagata ka babaha kami itu lagi sintur kami bitang ka basniu ta kumno ka babaha kan rong ka basniu ka babaha ngam tre ka jingkar khur kanum wan lada kami bitang la ka jingtim na sintur ka jangpi retang ka la fi kwa ban bit ban biang ka jingem kwa long gi bla kerku vi kwa sha long gi brio ki ma sei so ta ai ka ta ba sei so kan mi nik sintur gi jong fi aba fi kran ki para banget kita gi para ki be dei sha kan sim kran be da ka ba yero yaki ai man sim swai nam ta jong ki banganget afile am ta fin roy la di fin bai la di fin long gi bla kerku si sha kwa ban vai ni ka por ma kran ki ti gi jong lei ka ban vai try na ka por nga ingo email ko pa mo yon kran nga katin ba im ka bodon bor try mangin kan mau ngi don haga jutang rajisu ngi don haga jutang Pagi jutang ke bah mel de kupa jungi bah benang ngilong ki kun ki jong me balaya te lang ngi ro go try kum sipara abang i simentalang na kamit ki jong me try na kamet ba na khuri blai ang ilong sipara pa sipara ngilon kami bangin it iwe kum mela it ngi kum tangin it iwe dua yang kerukuno kalau mesim telah kamen mesim keren snew ki barok tigin jalot kita ki mesim jing bishni mesim jing puhon mesim jing trai snew barok ken ja agin nam lut barok haleluya
Ngaduai ke jing ku ke jong trai ke jing ke jong pi na du menta ke jing ko jing kia ke jing ba fin roi ke jing ke jong pi fin man ba hallelujah ke teng jisu amen ba amen angit tran ku fi tran ang ai bor fi nang pel sla fi ai ba kita ke ba kan ni na ka sentur ka jong fi om shu katin si katin sang katin tim katin tra katin prince new katin smet katin ke ba bam so tanat au di kren ni hiwe lagi ku fi min sa shem yang sex ni aku ipat ke bos tak boleh sibun amen